Ki khubor ka bate si TV. Pindon kam da ka Mahindra Powerroll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka ICA ka Pynkit ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Hadien bakakin hun jong ka forensic team kla pendep yala ka kamram badai benle haga jaka balap ya ka medyap jong Raja Raghuvanshi hamad arliang ka jaka ka bahap ha belai la Pynkit no ek met jong Raja Raghuvanshi Neigrhims benne ek postmortem ki pulik la Pynkit ek met jong ha ka porsan mejelala harengkat kejadian langki bahinga sem jong kakin hun yarap hadut menta kidan don ha ka thain sora banwa sia ka met jong ka sunam Raghuvanshi ka bakim patlap ksai hadut mentaru kikin hono per kin kampane jingmot banwat hadan jaka balap yakamet jong lok jongka namar bakinget bakamet kan jangai than nakaniga jaka yakamet jong Raja Raghuvanshi lalap hagapol men step hadim lala ban penher daga drone namar bakabedeng kala kham ailat bat kham shai Karena Hadien. Ka di basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya.